kren met ba kren shi met rip mo. Mar dep kren met lieh ko shi met ïong. Te kumba nga long mynne hapoh party UDP don lut. Te ha ka bom. Te nga ai khublei ïa i chairman ba pynïaid ïa kane ka jingïalang. Bad nga ai khublei ïa phi baroh ki riew rangbah, ki khun samla, ki longkmie, ki longkpa. Bad kumjuh ruh ïa kine ki MLA, ki MDC, ki ex MLA. Ter ter kiba don shadien bad khamtam eh ïa candidate jong ngi Bah Bapuk. Te shuwa ba ngan jam sha ka phang, nga sngewbha ban ainguh ïa U Blei, ba dei U Blei ba la pynlah ïa nga ban ïeng kumne ban ai jingkren. Mar ruh kumjuh ïa phi ruh kumjuh uba la don shi lynter ki sngi ha ki kam kiba man ki sngi kiba phi phi trei. Ka jingwan jong nga hangne mynta sa shisien ban ai jingkren haba ïadei bad kane ka kam election. La bun kiba phone ïa nga ba phi dei ban jubab lut ïa kitu ki kyntien kiba la dep kren ka party NPP ha Rangshken. Te nga ong ba na ka liang jong nga nga ong na kaba suk. Namar balei ba nga ong na kaba suk? Ngan jer iwei pa iwei mo. To. Don ki nongkren kiba la ong ïa nga ba ngi la poi ha ktem lane ha skum jong u Myrsiang. Ki la ong ïa nga ba la ïoh kren meeting hangto hapoh skul Pentecostal Academy School mynnin hangne hapoh Rangshken. Ngan shu ïathuh khana, kato ka skul Pentecostal Academy School naduh u snem 1998 ka dei ka skul kaba nga leit nyngkong ma nga. Tang ma nga marwei nga don u khynnah skul hangto ba seng hangto ka skul. Ym don khynnah skul. Nga leit skul ma nga marwei ba sdang kato ka skul. Hynrei kaba nga sngew mong mynta ka long ba ka jingïeit kaba nga la ïoh na kato ka skul, kaba ka burom, ka akor, ka ktien, ka thylliej, naduh ki jingrwai ki ïeit baroh kaba nga la ïoh na kato ka skul naduh klas 1 haduh klas 7 lada ym bakla. Nga sngewthuh ba nga long kumne kumba nga long. Hynrei ki nongkren beiñ ïa kato ka skul ha kato ka sngi, nga la sngew ba ka la sngew dung ïa nga ba leit hangto bad khamtam ïa kato, ïa ki nonghikai jong nga kiba dei ki trai jong kato ka skul, haba ki leit ban kyrshan mynta ïa ka NPP. Bad nga kwah ban pynshai ruh, namar ba kato ka skul mynshuwa katta ka la ai ïa nga ito i nongkren nangtei napoh Sohksar, iba la ong hangne, ngin pynkhih na Rangshken ïa u Myrsiang. Ngin sa siat da poi hapoh Nongur. Ngin pynmih da u ksew nangtei napoh Lyngkhoi. Da lait nangta ngin sa siat hangne hapoh Krang. Nga la pynshiar pa siat. Ym lei lei da. Namar ba balei? Nga kwah ba ïa ka Home Department kaba dei jong ki police ka la dei ban leit khynra ïa ka ïing jong u Sordar nangtei napoh Sohlawai. Na ka daw balei, ha ka por election baroh ki suloi kiba don license ne khlem license kumno kumno ki phah wanrah lut shapoh police station. Hynrei tang uta pat uba ong ngin pynap ktang, dei ban leit khynra ïa ka ïing jong uto u Sordar. Bad nangta ruh dei ban ring uto u Sordar ban wan ïalam sha Lyngkhoi, hangno jaka ba buh ïa suloi. Ba dei ban ïalam ruh hangtei hapoh Nongur. Dei tang uta uba dang lah ban buh ïa suloi mynta. Hynrei nga ong na ka liang jong nga, nga da sngew pang nud ba ïa ka skul kaba pawnam Pentecostal Academy School, ka dei ka skul kaba la pawnam bha ba ka la lah ban sei ki khynnah kiba stad. Hynrei dang shu ong hangne, nga don ha kane ka jaka kaba dei ka skum Myrsiang. Ïa ka skul kaba pawnam nga ong pyrkhat ïa kito ki nonghikai kiba hikai ïa nga. Phi la pynbit pynbiang ïa nga, mynta phi leit kyrshan NPP. Phi ai lad ban long meeting ha kato ka jaka ban ong ïa ka skul ka dei tang ka skum Myrsiang. Ki nonghikai hangto ki don saw ngut kiba dei ki trai nonghikai kiba la hikai ïa nga. Nga burom haduh kat mynta, hynrei nga kyrpad ïa kita ki nonghikai ba phim dei ban thep kot. Ki don la hangta ki mei heh pa heh, ki mei rit pa rit, ki mei lung pa lung, bad ki mei duh pa duh, saw ngut ki don. Nga da kyrpad jur ïa ki trai ka skul Pentecostal Academy School ba wat ai ka jingkyrshan ïa ka party NPP. Namar da phi dang sngewsynei ïa nga kum u khynnah skul uba nga la leh bha ïa kato ka skul. Ha ka por ba nga dang leit skul nga la pyndon burom ïa kato ka skul. Ka sien kaba nyngkong dei ma nga uba la pynïoh ïa ka shield kaba heh tam ban wah ha kato ka skul duh kat mynta ruh. Nga la leh ïa ki skul, ïa ki quiz shabar jong skul, nga la pynjop ma nga ha por ba nga nang leit skul. Wanrah ïa ka shield ba heh haduh kat mynta ka don. Ban kren beiñ ban ong ka dei ka skum myrsiang, nga sngew pangnud haduh katta katta. Bad ym dei tang kata, wat sngew sarong, kato ka skul kaba la ai jinghikai ïa nga. Nga la jop bun tylli ki sport, lada dei dancing competition noh, number one. Lada phi ïang dei kam sport noh, dei ma nga number one. Drawing competition, dei ma nga number one. Hynrei ban shah sien ban ong kane ka dei ka jaka lane ka skum myrsiang. Pyrkhat bha kito ki nonghikai kiban ïohi lyngba ka video kaba nga kren hangne hapoh Krang. Da kynmaw bha. Pyrkhat bun sien, wat sngew ba phi ïoh ïa ka building. Tang katto katne na ka jingïarap jong u ex MLA ban phin ong ban phai noh sha kata. Kito ki dei ki matti jong ka UDP ha ka por jong i Bah R.A. Lyngdoh. Baroh ka skul ka ïeng ha ka por jong i Bah R.A. Lyngdoh. Da ïoh mynta tang khyndiat phi klet noh. Ïa kata nga pynshai da kaba shai, nga don ka mynsiem kaba khia haba don ki jingshah kren beiñ. Bad itai ba dang ong ïa nga ba ngan phah siat da ka suloi. Ngan ong lypa kumba nga la dep kren, ngan ym sheptieng da lei lei ruh em. Bad sa kaba ar, i don ito iwei ïa i MDC na shathie shapoh Rambrai Jyrngam. Iba ki paidbah na Rambrai Jyrngam ki ong, "Nai Somar 69." Ki ai kyrteng 69 ito i MDC. I bynta ïa nga i ong, "Ko amazing." Te ïohi lyngba kane video, I am here. What do you want? Te ngan ym tieng ïa kum kito ruh. Namar ba balei shapoh Rambrai Jyrngam i la leh katba lah, i la kynther. Hynrei ka NPP ka rem. Phin wan kyrtong hapoh Sohiong kan myntoi aïu ïa phi? Namar MDC ha ine i 2024 la thikna la rem. Namar ki nong Rambrai Jyrngam ki ong, "No Somar 69 mo." Bad sa kawei kaba nga kwah ban pynshai bha ïa ka jingkren jong u candidate ka NPP da kaba kren kum hane. Lada kata ka UDP ka dei hane u khun dap shynrang ka kmie. Nga te ong ka kmie, nga ong jong i mei mo. Namar family u ong ïa i mei la jong da ka kmie da to ka lait. Dei u ri u khlem akor. La ong ïa u Bah Samlin ruh, lada phi dei u khun dap shynrang i mei, withdraw noh ïa ka ticket NPP, phai biang sha ka HSPDP. Lada phim pat dei kumta, phi dang dei u bieit pisa, u langlep bad u ba shu kwah bor. Ba la pynshai sha paidbah hane, lada ka UDP ka dei ban mih noh na ka sorkar. Are, dei tang candidate NPP i ap. Kat u Chief Minister u ba dei to Conrad Sangma um ong ei ei. Dei te i Samlin Sangma la i jra i side star. To phi nongkrang hangne nai thep NPP ïa peit kai leh kumno. Dang ngor jangor. Namar ngi la peit ïa kito ki jingkren kiba nga la hap ban ai jubab. Ki paidbah ki phone ïa nga dei ban ther beit. Kumta ban kren ïa ki issue nga sngew ka shem ka jingeh. Namar ba katto ïa ka por nga hap ban pynshai ïa kaei kaba ki kren. Hynrei na ka liang jong uto u duh u pynur sla shatei. Kat ka kyrdan Deputy Chief Minister ban ong hynrei ngi ai skim tang ïa u ba kyrshan NPP. Phi tharai kan dei kaba dei? Ka kyrdan, ka kyrdan u Deputy Chief Minister dang kren pat kum security, kum u security ap dwar. Balei nga ong kumta? Namar ba phi tharai ba wat ka ïing ka Bah Prestone u shna ka ïing la jong. Nga tharai pynlut da katu ka pisa ha por u jop na ka Congress mynshuwa. Te da ruh sngew dei bym dei shuh dei beit tang ka jong NPP baroh te. Pynpra noh ka ïing. Katu ka secretariat ba shong mynta ruh kam dei te ba shna ka NPP. Kawei ka sorkar hadien kawei ka leit ban shong hangtei. Hangne ban ong ban kam trai na dong sha dong lane ban ai skim tang ïa kita ki briew kiba vote NPP ka dei ka kam kaba bakla. Namar ba balei? Da kam ïa kane ka JJM scheme ruh hangne ka dei ka jong Madu Prestone. Ka dei kata. Kane ka dei ka central scheme. Nai sai start than. U paidbah u la dep tip. Ym dei shatei shapoh Pynursla jong phi ba thung kwai shi pisa du shatei shajrong. Da la kiew te ïoh kheit, da la kiew te la kut. Hynrei ngi hangne ba thung than te da ba mut ban jut bam ine ine i por ba thung ba hapoh jut katba mon. Namar u paidbah Sohiong u la tip na dong sha dong ba kin sa wan hiar thma hangne da ka thma ktien. Kito ki jingkynthoh ruh kiba ong hangne, ba u Bah Bapop, ngi ïakren ïa kajuh tang ba ngi hap ban pynshai bha. Ba u Bah Bapop u pynap byrti mynta kat shaba leit. Ngan ong ïa phi, kita ki jingkren beiñ bunsien ki dei ki jingjop. Ïa u Bah Ardent Shatei ruh, haba pynap byrti ki ong hangne u nongkhrong tang ba u jop. Te mynta hangne ha ïing ruh phi la kyrtoh katno katno ruh dei ba ngin jop. Ngin ym lah ban ong ba phin shu kren katba phi mon. Kito ki riewrangbah kiba kren kiba sdang ban kawang ïa nga, ngan ong ïa phi, phi la khan katno katno phin ym lah. Namar ba haba ngi mih ban kren kumne shakhmat, ngi don la ka jong ka nongrim. Namar balei nga ong ka nongrim, mynta ngin ïakren. Namar haba nga mih shakhmat, nga ong ba ka pateng ka jaitbynriew jong ngi kan sa jynjar arshah ban ïa kaba la dep jynjar. Na ka daw balei, 51 snem ka jylla jong ngi ka la ïoh la ka jong ka jylla. Ka party Ri Lum bad ki Chief Minister Khasi ngi duna bha. Ngi ïoh tang khyndiat khyndiat, hynrei ba bun te dei na kiwei kiwei ki party. Na kata ka daw nga ong to pynryntih ïa kine baroh khoit. Ki la kylla long tang ha rynsan ïalap election, kam shym la urlong. Balei ngi hap ban long kumne? Na ka daw ba u paidbah jong ngi mynta ha ka por election, bun na ka jong ka NPP wow ki la kyrthat. Da leit ngan na por rangskien ym nud ki shi peit na khmat, shi peit ïap dih u briew. Namar balei? Ha ka video ri ki peit bha, tang ma shi nga peit nga samrkhie. Ki rkhie lang. Te nga thikna ba ha ka 10 tarik baroh kiba mut ban thep NPP ruh tang ba kynmaw ïeit ïa utei uba phi ong u Myrsiang uba phi seng kyrteng 30 jait. Shata shaba leit lang uta phin leit lang. Namar balei? Nga ïohi na poh Sohiong ruh ki wah kein na katu maphlor NPP, tang ba mar sni ïa nga nga rkhie, ki rkhie lem ki rah ki ym tu. Te nga sngewthuh ka jingïalang paralok bad kito ki paralok kiba leit na surok surok ruh nga ïajan bha. Nga ngam ju pyrshah. Don kiba buh status ïa ka jingkren jong nga, nga ïoh peit lang. Nga ong khublei, hadien ngam ju ïakynduh shuh phi khlaiñ. I shuh ñiam ram jilied wat wat. Kata ka dei ba ngi ïalong paralok. Haba ngi kren kumne ha rynsan, ngi kren beit ïa kaei kaba phi la leh ban wan ban thok hapoh Sohiong. Hynrei haba ngi ïakynduh paralok pat ngi sngew ïajan beit. Kumta ki riewrangbah, nangta kumba ong kito ki kyntien mynne ba la dep kren, ba shah kynthoh kito ki nongïalam balang, shah kynthoh kito ki paidbah riewngeit Khristan. Wow, ki pynshai, ki ak stad, ki leit ban pynshai kylleng kylleng. Hynrei kato ka dei kaba shu edit. Nga ngan ong, sa tang ba bieit ban ong kato ka jingclear ka jingkren ban ong edit. Paidbah shane um tip re phi edit, phi medit, phi padit um tip re. Tang ba ong kato ka jingkren ka dei kaba la pyntuid na u kyrtong ka NPP. Nga la ïohi tang ito i jingkren sa shisien ba kren nong Lawmei ruh ba la ong, phin ym lah ban im hane khlem ka NPP. Are. Nga la shu ong khlem ka lyer kaba buh U Blei te ym lah ban im. Kata ka dei kawei. Hynrei ban koh ba kata ka NPP ka lah ban ai mynsiem ka dei kaba la lait, kata dei ba pyntuid thylli. Te ïoh don ba la wai ka meeting langtei ba pynsngap ruh, te pynsngap ba hajrong sa leit pynoi u deng. Ma, namar haba ngi ngi kren, haba ngi ngi kren, ngi sngew ïeit lang ïa phi. Phi da shah NPP ruh to se. Kawang lem noh ha ka 10 tarik ha u budam ba pyrshah jong ka bom. Namar kham subang te sur. Pyrshah shuwa jong ka bom, ngin kawang hi pit, in sa wajam kleng niang. Hynrei jong kawei te jop jop. In long mop mop, in subang re. Pyrshah u jong ka bom u ban sa wajam bha. Te kumta, wat ki paidbah ka area Rangshken mynta ki la sdang. Ha kato ka sngi ki leit meeting hangto, don kiba ong jong nga, ngin ïa leit khnang mo, ngin leit hapdeng syndon. O, ki la ïa ring mobile kumto. Da poi hapdeng ki jong i shibun ba ki ïa don. Ki don kumba 30 ne 40 ngut ki shad shi group ki ïa don lang. Na ïa la hangno phin shon ki kawang ha ka bom, ha ka bom. Te kato kaba pyni. Wat kato ka jingbun paid phi la phah bos kylleng kylleng. Kiba don hapdeng ki dei jong ka bom. Nga tip shai ïa kata. Namar ba ngi ba ka rukom phah bos kylleng kylleng. Ban ong hangne, ni ba la khlaiñ palat ka UDP ngin pynher beit da ka rally namar pisa sorkar. Phi ong pynher da ka rally, hynrei ha ka sngi na la ñiew ïa ka vote, man la ka polling station ïa ka NPP, ngin pynher syndon da ka rally. Paidbah Sohiong jong ngi mynta u la sngewthuh. Phin ym lah shuh ban kren da kumwei. La kren uwei ruh la pyrta ïa ka kyrteng jong nga, te por rang sken. La kren uwei ruh pyrta ïa ka kyrteng jong nga namar ba sngewtynnat palat te. Ym lah ban ong amazing, ki ong sngewmyrsing na tum pher. Namar balei ngan shu pynshai hangne. Ki bym nang ban khot amazing, ka ong na Khasi ruh ba phylla. Biang beit. Namar ba kata ka kyrteng jong nga kaba la jer pura, phi la khot kumno kumno ruh, amazing, still amazing. Phim lah ban khot da kumwei. Ym lah ban ong ba ong tu u NPP, nga dei u Seh Bilat. Nga ong u Samlin ruh u Seh Bilat. Poi sa hawei, nga dei u Biang Shaiñdoh, to ar. Hynrei haba lai tu la ong phi i, nga dei ka kait, chem wat cherwet. Mynta sa hadien hapoh Dewli pat hangne. Jied noh ïa nga u NPP namar nga dei ka Dohbung. Poi sa ka Dohbung. Te paidbah Sohiong jong ngi, u la ïohi ïa kata ka jingkulmar khlieh. Ïa ka jingkulmar khlieh. Bad kata ka jingkulmar khlieh ka la paw sha na kdar, ka dei hangtai hapoh Mawlum, ka la bai dang khih ksai kumto shadien. Ka kheiñ ki shuki tbak. Ka la nang shadien. Kata ka dei ka signal kumba nga ong. Kiba dang mut thep NPP hangne ruh kin maw bha kata, kata ka dei ka signal ba hangtai hapoh Mawlum ki la lyndang shadien. Nangta kato ka banner ruh kaba long meeting hangtai hapoh Wei Lyngkut. Por ba dang kren kiwei kiwei, nga pynkynmaw bha ïa kane khnang ba phin peit pyrman, phin ym babe, phin ong ni da thep ïa ka bom la biang la i jop lang. Na shisha sa ïa u Samlin de rem man. Por ba kren kiwei kiwei ym lei lei, mar shu kren Bah Samlin, wah banner kumne, ka khliap shadien wep. La ku. Da long meeting hapoh Rangsken khlem wah banner shuh. La lehrain. Kito kiba sdang ban koh ki ong ne. Bah Deng phi kren beit ïa ka nongrim. Ne ngi dei u sait ngi ha wang i. Ka phi kai te sait beit kamra. Wow, hato an ka sut ki phong ban kren. Da ki kren phi ïa ne ngin bat ïa u ptang suloi. Nga lei kamra. Ki rangbah briew bunsien haba ki kren kim sngewthuh shuh ki kulmar jingmut namar ba balei kane ka kyntien kaba nga kren ka pynkhih win. Na kata ka daw bunsien haba ki kren ki la mutdur lypa ha jabieng, ïa ther i deng, ïa pynther i deng. Na kata ka jingther ka bun sha kynriang, bun balai. Na kata ba balei, the power of speech, the power of explain, why greater it's all. Ka pynkhih khynñiuh haduh ba da kren da bun bym nang shuh. Namar ba haba ngi kren ngi kwah ban tih ïa ka nongrim naduh na rympei ïing ka jong phi. Kaba ki khun samla jong ngi kam dei shuh tang mynta, hynrei ha kine ki pateng ki ban wan ruh, ka party NPP kaba la thmu ban khñiot ïa u jaitbynriew Khasi. Hynrei ka jingbakla jong ngi ka dei ba nga ruh khyndiat nga ba bakla. Haba nga leit ban ïalap election nga da ong ngi kwah Chief Minister Khasi, ngi kwah Chief Minister Khasi. Dei hangta ka ngam mynta. Bad ba balei ka ngam, na ka daw ba wat shatei sha Ri Lum Garo ruh ïa ka party NPP ki la isih bha. Hynrei da ba ngi pat ngi khie pynpaw ïa kata ka kyntien pynjop biang ïoh Chief Minister. Na kata ka daw nangne shakhmat ngi la sngewthuh shai. Bad ngi kyrpad ïa i Bah Bapup ba ynda phi jop, phi da dei jong ka UDP mynta, phi da leit hapoh Secretariat ther na phang. Da dei ïa ngi don ym ju tieng, ther beit na phang. Phi dei jong ka NPP ruh kylli beit, phi don ha sorkar ruh kylli beit, phi don shabar ka sorkar ruh kylli beit. Kata kein ngin ong ïa phi, you are the hero of our constituency. Kata ngin ïa kyntien ïa ba khyndiat. Kaba nga la pynshai, dang don sa kiwei kiwei ki meeting. Namar ba ngi hap ban pynshai khyndiat khyndiat khnang ba kan rung ha ka jingmut jingpyrkhat jong ki paidbah. Namar da pynshai lut la long kumba pule pha pule kot ne pha khreh, pha khreh bha hapoh ba phi thoh exam hapoh ka last minute. La batai, la batai lut, phi khreh la khreh lut. Da mut i thor pat kret lut. Long. Te ngin sa batai khyndiat khyndiat khnang ba u paidbah jong ngi haduh ban mih kato ka sngi 10 tarik un khie mynstep ban leit ban thep ïa ki vote. Ym dei kumba ong tu nong Longmei shatei. Ynda la dep ñiew ïa ka vote ha ka 7 tarik, i la bakla. Ngi te ngin ong ngin thep shuwa ïa ka vote ha ka 10 tarik, ngin ñiew ha ka 13 tarik. Tiak tiak, namar kane ka jingbatai kaba nga nga kren ka dei ba U Blei ruh u don ryngkat, um ju pynbakla ïa u thylliej. Phi kwah edit ruh ym lah namar kren beit ïa kaba dei. Phi kwah leh kumno kumno ruh ym lah namar kren ïa kaba dei. Ki sngew sohsat kumta haba ki kren, ki shu kyrthat haduh banda, hynrei bun ba ki lait. Nangta ngan ong ïa phi. Ki la wan uta u Chief Minister shane ki ong mynne. Hynrei da kren ngan ong ïa phi, un sa kren da ki ktien phareng. Kren da ki ktien phareng, ym don ba sngewthuh shane. Da pynshai da ong how are you ruh. Da pynshai nong shane pynshai thok te. Un sa ong da phi ïa khlaiñ, long ka long. Kumta da phi wan ïalam sa u Chief Minister namar balei nga ong kumta. Ha ki snem kiba la dep ngi ïohi ba ka party NCP ka dei kajuh lang bad ka NPP. La wan ban pynbeit shapoh constituency Sohiong, wan her helicopter. Tur, tur, tur. Rem. Mynta ruh kane ka NPP wan pynher helicopter. Tur, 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 tur. La thikna rem hi. Ngi la dep sngewthuh shai kine, kine ki signal. Baroh la pynpaw ha paidbah. Ki longkmie jong ngi kiba dang syier, kiba don hangne hapoh Krang, sngewthuh shai se. Namar ka jingpawnam ka shnong Krang ka her kylleng kylleng. Ngi da long meeting hapoh Rangskhen, tang mar shnong un wan hiar paid Krang te nga sngewsih ruh pa. Namar briew briew ba stad. Namar ki dei ki briew kiba don bor. Namar ki dei ki briew kiba shemphang. Hynrei mynta lada nangne la Krang dang don ki bata kiba thep NPP, ngan ong shisha ïa phi, phi dei kiba la dep shah kren beiñ ha u Bah Samlin. Namar ba hangne ki dei ki bym ju duwai. Ki Khristan kiba don hapoh Krang kiba dang thep NPP, ka mut ki dei kita kiba ong u Bah Samlin smaw bih dohkha ba klet noh ban duwai. La kynmaw ïa kata. Ka jingshah beiñ, ka jingshah kynthoh ka jong phi ka la long shaba palat. Sngap bunsien ïa kato ka video, phin sngewthuh ïa ka jingkren insult. Te tai ine i kyntien ba khyndiat ngin batai, ngin sa batai bha i kyrtong jong ngi Bah Puk. Ngin byrta er ngi lai sien lai wat ha ka slogan jong ka party bad ka symbol UDP. Ha ka bom! Ha ka bom!